khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Ka Dorbar Shnong jong ka shnong Pahamrioh kaba don ha ka them Ri Bhoi ha ka 17 tarik u Nailaber 2021 ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingbymlah jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban pynpoi ïa ka bill thang bai bording, kat haduh ba ka la buh jingeh ïa ki longïing kiba duk ban siew ïa ka bai bording kaba la kot da ki hajar tyngka. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Pahamrioh ba la lam khmat da u Rangbah Shnong u Bah K Suting ryngkat lang bad ki longkmie, ki la pynlong da ka jingïakynduh lang ha ïing dorbar ban ïashong pyrkhat ruh kumno ban weng ïa kane ka jingeh halor ka jingpynslem jong ka MeECL ban pynpoi ïa ka bill bai thang bording kaba ki pyndonkam ha ïing ha sem. Te ha kane ka por ngi kwah ban pynpaw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong Pahamrioh ha kaba ïadei bad kane ka jingpoi slem palat jong kane ka bill light. Kane ka jingpoi slem palat jong ka bill light ka buh ka jingeh kaba khraw ïa ki paidbah ba duk ki jong ngi kiba shu im sngi ha ka kam shu bylla sngi kyndoi jakpoh. Te dei namar kata ka daw ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi ha kane ka step ba mynta na ki bor ba dei peit ba kin pyrkhat lem ha kaba ïadei bad kane ka bynta namar ba kin pynpoi ka bill light, kin pynpoi noh man la ki bnai namar khnang kaba kan long ka jingsuk, kan pynsuk na bynta ki bapli kiba im ha ka kam rep pynriang kin lah ban siew man la ki bnai sha ki tnat MeECL ba khnang ba kan long ka jingkhuid ka ram ka shah. Te dei namar kata ka daw na ka liang ka jong ngi kyntu jur na ka tnat MeECL ba kan pynpoi ka bill light man la ki bnai sha ki nongshong shnong ki jong ngi khnang ba kan pynsuk. Khyndiat ruh nga kwah ban kren ba ka long ka jingkmen kaba khraw haba hadien ba ka sorkar ka la ai ïa kane ka skim ka Saubhagya, ka la ai kane ka skim Saubhagya na bynta ki paidbah nongshong shnong ba kin ïoh bording elektrik kawei pa kawei ka thliew ïing ki briew ba duk, ka free connection ka la ai. Te hynrei ka long kaei kaei pat ka long kaba sngewdiaw mynsiem pat ba hadien ba la ïoh ïa kane ka skim ka jingpoi pat ka bill ka long ka slem pat, ka shim por da ki snem. Te haba ka shim por da ki snem kaba mut ha shisien siew, haba siew shisien shi snem, ka mut ka buh ka jingeh kaba khraw na bynta ki paidbah. Kyrpad ruh ba na ka liang ki longkmie, ki longkpa kiba don bynta ha kaba ïadei bad ka bill light, ba la tan la ïoh bynta na ka bill light ba kin ïa siew thikna ha kaba ïadei bad ka bill, khnang ba na ka liang ka sorkar ruh kan lah ban pynbiang shuh shuh shi kham bun ki bun jait ki skim bapher bapher na bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong ki jong ngi. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa phi kum ka sorkar kaba ai ïa kane ka jingïohnong ha liang jong ngi ruh. Hynrei pat ngi kyrpad da kaba don burom bad sngewsynei ïa ngi ban ai shisien shi bnai lane shisien ar bnai. Namar ba khnang ba ma ngi ruh ngin lah ban siew. Namar ngi tip ba ha ka liang jong kiba shong shnong shong thaw jong ngi ki long tang ki nongbylla sngi. Lada kin ai shisien shi snem kim lah ban siew. Namar ha ka jingktah kata bun na pdeng jong ngi ki ktah ha ki bun ki liang bad ha ki bun ki kam. Te sngewsynei ïa ngi kiba rit kiba duk, to ai lem shisien shi bnai khnang ba ngin lah ban siew. Ngi kyrpad ba ka sorkar kan sngewsynei ïa ka ban pdiang ïa kane ka jingkyrpad jong ngi kum ki longkmie. Namar ngim kwah ban kit ïa ka ram ka shah, ngim kwah ban bam ei ïa ka hok jong ka sorkar. Tang ba ka sngewsynei ban ai ïa ngi, ban ai ei ïa kane ka connection jong ka ha la ki ïing ki ïing ruh, ka burom ka leit sha ka sorkar. Te nga kyrpad jur ïa ka mei sorkar jong ngi ba kan sngewsynei ban leh shitom na ka bynta jong ngi, ban pynrit ïa ka bai light ruh kumjuh.